Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Executive Committee jong ka Jainte Hills Autonomous District Council hakajing yalang ka balalong dangshen kalashim da karai ban penkre da ka resolution na ka benta ban ra hapo ka yeng dorbar thau ain hakabayadei bat ka jing penduna no ya ginong trei hapo ka council. Chief Executive Member jong ka Jainte Hills Autonomous District Council Uma Thombor Shiwat hakajing ekran bagilat pathai kubor hakalai trek unaitung arjar arpo ulayatu bakajing shimrai jong ka Executive Committee kalong namar bagi nong trei hapo ka council yamantahi kilabon sa papalat kadhado baka Executive Committee kala shem jing wat ban siu ya katulap. Dangshen kinong trei jong ka Jainte Hills Autonomous District Council kila penlong da ka jing ki halor ka jing bemyo tulap hadu prabanai kanti bar hadien kani nakaliang jong kinong trei kila weng no pat ya kani ka jing ki hadien ba u CEM ka GHADC Uma Thombor Shiwat ulakular ban wat ya kilat gelanti ban penyo ya kitulap sya kinong trei jong ka council ki baladon menta kumba khat news pa ngut AA pi ka jing kardu pisah hapok ke district council ke jengi ha ke jeng sisa ngat jan barok na pi pla etim ke dau ke benekong ke de ke jing bun pelat kista abasta ke jeng sisa ka katkum ka streng jong ka district council ha ke jeng I jengi ke jeng don kami om de ban pelat ya ke sijar ni khat aspa ngut tangkat ta kalabiang ha ke jeng I jengi ken Henry kumbalong himenta ka kasdeng jong council kala poi sedo kanyus pa kista te yakani ngin ong su kumno namar ngiwan hadin bakata kasdeng kala don lepa to hak to ko por na do arhajan riu yakani ka jing thung yakini kista kala poi sedo kanyus pa te hadin kani pat kadang mi kisngi kadang mi kipor ka collection na po ka district jongi kadang hiar kumapelatif na masin khang udiw yong te kalong kadawi ka ba kardu kade kata na marka ba bonhi ka jingmi ka jongi na ka jingyo pisa ka jongi ha bansiu tulop kade ka collection na kini ko royalty na do major ba do minor te nadu bok hang ni diuyong tak share ke jongi ke bangi de ban yo naga government ka ong mdon collection show bamya show diuyong long itai daw ba ngim yo show tak jingmi pat ke jongi bat ke jing don kam ban siu ya kata ke jing don kistap kami happy nalor nang tara bisnu toi bagi don kini ki license ki trading license ki service license dengan menta ki dingin non tribal kini ro cisen bala khang diuyong mdan khar sho po district tu bora ala pet lu sino mdan bawan siu mdan bawan rini sho ki trading license ki dukan ki besong ki khar cetai lar rembai clear bora klemar rini sho kata ka we kalong ko kadaw ko kansan kalong kajing hier kata ka kajing mi pe kata ka we kadaw ko pelong yingi bangimla shu ban pendap ya kata jing dekam jongki staff ki jongi jing syang ila dep rai hapo ka stip committee ba ngin nom thung briu sho namar kumbalong menta ki briu la poi la penru la penyungun ki staff ki bala pension ki bala yap te yakini ngila rai da ka stip committee ba ngin nom thung sho yakini ba ngila rai ro ba yakani ka rai jongi da ka stip committee in place ka hakani ka sama session jongi ke balong daga wanra daga resolution banginam tungsu tat hado ban poi hakata ka target ke bang lamang bangin ikat kum kucing don kam tangkat tahi te yaman tahi la dalai kanu ko pos la da ditayar la ni la dayap kanu ka bakan siro ngin su adjust be na kitu ki existing staff ke badan lepa hapo ka kapsul jungi